hagani ke por ngadap daga jing sngongo pat yo blay sa sisien pat. Ubala ai biang inga gini ke lat ye ke bangan kren biang ye ke tien ke jong blay, shagi jing em ke jong fi, shagi yeng ke sem, shagi snong ke tau, kat haga bagani ke media ke poi. Na sngongo yo blay ba u blay ula penlong ingi bangila ye ke ban play gini ke jing shakri leng bagani ke media. Haga bangila ye ke ban pen poi ye ke gospel. Shakalang ki jakabat ki briu ki yo amat ye ke jing ke ku. Na sngongo yo blay ba ya ke ege bangi pelat malaga tayo ngayon igi brio ki donda ki power jar ki bakloy ya ban page bat ya ban subscribe ru what ege ne ke channel bat nga kwa man ta ke sngi ke bangan ai biang shafi ke tien ke jong try nga kwa finong jai ko mga juong malaga tayo la fi page ye ke tien ke jong blay la fi snap ye nga bang kren nga kwa ba pin shim ba ne ke kabu fi ke bakraw ka ba yo namar ba utry u play galan ngila duai ngala pin kre ye ketien ke jong blay bat nganget de blay ba ai hingi ye ketien ke jong blay malaga por bat nga yang nang ni ye kaban ai biang shipi ni ketien ke jong blay nga ai ku blay pi bar khot ki bujupet bat nga kren nang ni ketien ke jingir khu ke jingsuk ai kan long ye yeng ke sem ke jong fi bar away ha gini ki tayo bar shitayo but I will play un rikendong fi ke jingde ke jinget un rikendong fi ke jingde bat ke jingkat jingkia bat ngini iru ba piniang ke jingla men sem ke im khmat jong try dengan kwa nganong fi shikin tien choi ke bangan ya chkhmat nga kwa bangan chupen ken mau fi ba mena gini ke tayo ngala kren ke jing kren ke be dei bat ka jing shikri ka ba ka khubor ke ba shika balang agi shwai jong ke jing jin jar ba la ne ke sngi ke ba khat do bat nga nget kala long ke jing men toy fi ba kren ke neutri ke balang bat nga nget bangala shukran kendiat wat lang akhlaman ra lut ya ke jingmut jongki baro te nga kwa man ta ke sngi bangan kren biang ini ke khubor bat nga kwa ba u blay un kta ya ke donut jopi un pen shai fi bat lesi ni ke jing kren jonga man ta ke sngi kan khamdei kabalong ya ke jing shikri blay ya ke balang baro away ba dei ne ke ta daw ha nga kren ni ke khubor nga kwa man ta ke sngi ba pen pelet jingmut ngap ya ke tien ke jong try fi ngan keren mentag sngi ke khubor ke banga ai kerteng hagani ke por ke dei Kaei kabanja Lada Weng Noh ya ke balang nagani ke pertei Kaei kabanja Lada Weng Noh ya ke balang ketaga ke jingkren jonga mentag sngi namar ndahabang keren ni ke ktien haga por banga puli ni ke bible namar hagini ki sngi nga komplet jingmut ya kaban puli ya ke ega ban seja hagini ki sngi ke khaddo ngala kren chipang ke jing rong no ngala kren chipang ke jing jinjar pa ngala kren kat tungat ni ke jing bishar ke jong play nyautli bat habang aplet jingmut hagini ke liang kadan gani ke ktien ke bawan haga donut jonga kabang ayo I baka balang kadan kam ya kaba snotho bahada ke brio bahabang keren nang ni sepang ke balang ngakwangan pen shai fi ya gani ke jing shisha ke badan ke ktien ke jong blay bat nga kerpat gani ke por ba pen pelet jingmut ai ke por ke bakelut ba pen ngap namar kabang ngakwangan keren gani ke por biangan ong sa sisen Kaei kabanja Lada Weng Noh ya ke balang na ke pertei fi shwaya ke bangan pen I fi baka ega ban jala da Weng Noh ega balang shwai ga bangan peni ga tana mga shamwat haga jing shakri blay jonga lakata pautli ki snam nanga yakindu ega brio wat ki belong kamhalor kamakhmat haga kam ga jong blayru dan shibun ba ki brio ki baklam snot khu shai shapangani ga kintien balang bat bun ba ndang yakli yaki pimut kumno ya haba ni keren japang ke balang la ne pirung balang ne fidana ke balang dan gibre ke bam sngot ho wat tang ke jingmut jang ke tien balang na ke ta daw hagi ni sngi na mar ba gibre kim sngot ho ke jingmut jang ke tien balang ke pen pai gibre ke jaka ka ba ken penmut dor la ne penwan dor ya ke tien balang hagi du kom ba fer bat menta ke sngi shwai ke bangan keren ke ega banja Lada Weng Noh ini ke balang nagani ke pertei ngan keren shwa gani ke por ya fi shapang kani ke balang ka ega ni ke balang fi hagari ke si jantia jingi
Kamun sin namal bangilayo igi balang gi berim tam agni ga riga jangi batngi sngoto igi balang ga rukom jongki building gi yeng mane ki brio gi bi long jingi seng bat nang tade ngi ai gerteng igi balang bat ngekwang ani tuipi ngila shu sngoto baga balang ga gi yeng mane nang takaba ngi sia lumlang mumto ngi long jingi seng bat ngi tudan tu ka balang bat uniu de bampat dan balang niu la dan balang ngi wanra syakata ketian. But day na kita kadaw nga kuangan pensyai pi ya kani kitian balang mendag singi singap ha sisian ngala keren le siya kani YouTube kamslam haray mendag singan pensyai ka kani balang kendiat kat bala fi kitian balang namari kani Bible haga testament ga batumai la tho yaka haga kitian Greek tunrai na kita kadaw fi hapman la ban yat light na kani jing shisha but fi kitian balang kitian church kitian English kaktian balang kawan na kaktian Greek ten rai kabaki ong ka ecclesia gamot di call out once lani di call out company lani di call out assembly hagaktian kasi kaktian balang kawan na kaktian ecclesia kaktian Greek kabamot kita kibalam khotno kerpang na katay ka jaga kabarim bat kibalaya wanlang ya kabanya lumlang balbani senglang ya kita kibriyo la khot kabalang kabamot kibalamino na katay ka jinglang kabarim na katagadaw na pipulire ka gospel amap inga na kikam di apostle kalanam ka bahinyaw haswa ba on lentemaw no artat yo Stephen uniw de brio ba crowd de mata o baningkong haga Bible hadin jong ka Pentecost but uniw brio ude brio ba crowd to men besan ba crowd naga balang but ngani tu ipia ba yalap yagiktin ka jong play ka ba ba Ukren sigi Pharisee sigi Jew ni ka por fite ba Ukren Stephen wong kumne nakalanam ko bahinyaw balay po prawang uni ulang uta kaman Ukren siya pango Jesus Christ ba ula adan na do testament ga barem uang kamne uni ulang uta yaw ba judan na haga taga balang haga riklaw lemba utaw angel uba kren u haulum sinai but lemba ki kpajingi ubala pediangi ki oracle ki ba ya kaman IT pateng hangi fiu Stephen upenan kam ya kani kaktian balang ningkong hangi dakaba uong ya ka balang kaba haga riklaw fite babu ang balang ay riklaw balay penan kami kita kaktian nama Stefanus ngotho ika jingmot balang kani ka balang ay riklaw ka kreni kitu ki million tam ki kon Israel ki ba mino na Egypt ki balaya mino adian ba ublay la khat kerpang no iki nagari jong ka jinglang marao baginiat benlet chagari kanan bat haba kila mino la khat no iki nang tu kila mi pat ba la khat iki tu ki bala mino ka ecclesia lani ka ktian pareng ka church but Stephen ni penan kam ka balang hagari klaw lani ka reach up but day na kita daw nga kwangan ong ifia gini gisngi kambon ba gibriyo ki klem sngaw to ya kaktian balang teng ni sipen lang kristani gibriyo daka bang sipen kelaniam gibriyo but nang tade ngi ong niu la rong balang mana takadaw la yo jing penem nang tade dan gibriyo ki sngaw to iktian balang daka ba briyo long khasi long niam rim but nang tade one paino siya niam kristan nang tade ngi shu but dan ru gi basuan naga rukom jaka bala kha gitu niam nadu mencuala khana gitu pateng but hang tangi ong gitu gibriyo adan to balang haga jing shisha kataga de jing mensaw kataga en ge ba pil mensaw haga ne pertai ge jing long kristan ge shisha namala na kim sngaw tho ge jing mot balang an ong biang sisien kadai ge brio ge bala mi no na Egypt jong ge jing long pertai ge bala mi no na ge to ge jing long barim kibala ino yung pertai bat kibala ya yung lenti yung betamai ban bot yung Jesus Christ bat kita ga balang kin mau hari kasi janti ajengi hangni apa ke state megalaya ajengi ngam tip kat no person ngidan menta la kumlo ngidan ko manyo person ayai tangki kristan dai na kita daw shibon ngi shuhar pateng shibon ngi shirong hakiniam bat nang ta ngi khot ila di kibala don ga balang henry kin mau la ngi sngaw tho bak kibala don ga balang kide kibala mino na ga jinglang barim bat kila em ga jing ga betmai badu Jesus Christ bat dai na kita daw la ngi sngaw tho ikata kan yarap kata kan mau ngan pen ifi ni ga balang ya ga balang haga Bible la khot yaka ga met ku jong Christ
balay long ka met jong Chris na markat kum ka Bible u kli jong ni ka met u de Jesus Chris mangingi long ka ketiga kejat baro ki bala IT show try baro ki bala pediang ki bala yok harsin ki bala site de snam ka jong Jesus Chris kita ki day ki khat jong ka met ka jong try but anda habang penifi gani ka jing shisha nga khwangan penifi ba what way brio uba la IT u dan gani ka met ka jong try Nagtagadauman ba Apostol Paul udang Deus Sol ulet ban penshitomi ki Kristan ka ulet ban shimi ki bala temra ya ki ba yalap ini kitang khomi ki lentemau ki ngani tu pia ba khta yo way banget ka ki ong ka Balang balay namar tu way du khat udana ka met ko jotra ude du khat jong to ka Balang but nang ta de ngani tu pi kani ka met jong try ka krenru ya ka jinglong baro ka way ka perthai baro khat ki banget ki bala priang yo Jesus Christ baro ki dana ka met ka jong try but kita ka dei kan nong let kurim ka jong try but nga kwa ngan ong pi hagani ka po na pi sngout ho ya gani kan yarap shikat dei ka jing em ka jong pi kan mau boro bangi kren Balang khambun sien ka basneo hang ngi ka dei bangi dei mangi ba phia ya ki brio ya ka jing dei jongki dei mangi ba pen ya ka met ko jong try da ka bangi le kom no ngi shimi ki brio ngi ra utu da na tu ka niam bat ngi phia e ka jing shisha ngi sudan na la ka jong ka Balang kat ba ka jing shisha baro ki banget ki dei ki badan na ka met ko jong Jesus Christ bat ngi dan tangawai ka jing penem tangawai ka beneng tangawai ka Bible tangawai ka snam tangawai ka dingfna tangawai ka kerteng ka jong Jesus Christ bat dei na ka daw ngi dan tangawai ka gospel ya ka bangin yala but dai nak daw bon sien ngila pen baklai ne ba ubadan ka to ka Balang usgo ba umdan jige dai bat ka to ka Balang bat nang tade kami sa jing klumar kami sa jing ka competition na ta kami sa jing sngaw kerpang bat kami sa jing sngaw ya per nga duai men ta sngi bang NONGKREN ya ka local church lani ka Balang ka bangi dan ki snong ki thau ki bahayang ba sem jingi ka bang kren ka Balang men ta sngi kren ya ka met ko jong Jesus Christ baragaway nga kwa ifi bangan ong ifi ka badeng kong walay kuslay fi don ne ma kanono ka kerteng Balang re ka bang kwa ba pin kham kerki ka dei pila don ne me ka jing prem la penya dait ne me pi ha ka met ko jong Jesus Christ ba pilang ud khat mdeu ba yap ndre bi deu khat u ba im ha ka met ko jong trai ka ta ken ki dei ka badeng kong tam ka bang kwa ngam da pelet jing mot igini ki local church ngam da pelet jing mot igini ki tien ya gini ki Balang gi bang yedan wa la da ka dei ngi bandan wala da ka dei ngi bang bandan lagi jong ki Balang ndrei nga khample jingmot egane bangi day ban sngo thu ba kum ki bangat ngi day ki bala mi no na ka jinglang barim bat ngila ya ki jingim ko betamai wat la ngi don lagi jong ki Balang ki bangi ai kerteng la lagi jong pen ban ken mau ngi along lang hajo bat ngi day ki bala yo ya ka ban khat yangi ki khon jong blai ba de nak ta daw nga kwangan pen fi snga ba shai ka bangi ya chikman ngan kren ni ki khubor kana ka jingmen toy fi Lada Weng Noh ini ka Balang na ka pertai ka iga banja bat ngan sa penifi ka tan rai shwai ka tanga kwangan penshai kan diat ya ka Balang na makadang ka badan kam ka taga tayo fi ba pin sngot ho fi pin puli ka Bible pin lap kumne snga ba pin lap ha ka Bible tentang lajai ha ka Bible brokaway pin lap don tang lai ki lai tli ki jing penia per ka baning kong pin lap ka kren chapang ki Jew bat ka ba ar pin lap like nagi Jew ubam day Jew la khat ki gentle hangni pa ka Bible but like nagi gentle kadega Balang dan gibriu ge ba mut ban bujli daga Balang ya ki Jew ya ki Israel nga kwangana fi wat pen yekhle na magi Israel ki dan la ka jong ka Balang ka dan la ka jong but ki gentle ki de ki ta ki ba manipulate tau ki ba de ki bam de nagi Jew Shakan syuang nak kau ikhtian. Hagini ka Bible la pia la divide iki. Hagini ki lai kirukom. Ki Jew ki day ki bahiar pateng na Abraham, na Isaac. Ki gentle ki day ki bakhlem hiar nang ta. Bat ngani tu ifi light nang ta kadan ka Balang. Henday da pipuli pat na gashtish ki Galatia, snap ngan puli na gashtish ki Galatia, shwai ka bangania chkhmat ngana pen shai pi gane, pet ka ongkum ne, hagalanang ka balai jong gashtish ki Galatia, nagadekhat ka ba arpon riu gong, namar pi baro pilong ki khonu blay, daga jingat how Christ Jesus. Ngi baro ngilong ki khon jong blay daga jingat how Jesus Christ.
Pet gong kum no gong. La dan u Jew lum ne Greek. La dan u Mrau lum ne Balat luot. La dan kentaim dan shinrang. Namar barok ngi along way how Chris Jisu. Lada pilong ki jong Chris kum ta pilong sumbayu Abraham. Kinong yo pateng ken kat bakum ke jingkulan. Ngan chuang e pikum ne. Pila pindai Jew. Ne pila pindai ki gentle. Andai lada pila sham yo Jesus Christ daga jingat. Pi dot na po kani ka met jong try ka Balang. But ya kani ka Balang u Jesus Christ u bo ni ka pertai. But nga sngaw tanat bangan kren ni ka Balang man ka sngi kendiat. Nga kwa nga nong ifi ha kani ka klipmat ba pidepin sngaw to. Balang ngi tip ba kani ka Balang u Jew ngan ong biang sin u Jew u gentle. Ki Balang ngat how Jesus Christ. Ki Balang yo sait daga snam ko jong u Jesus. Kita baro kidan hapo kaniga met ko jo try ka Balang. But u Jisu lada fin puli hagani ka Bible tangini puli gani ngan pen ipi ni ka jingkran naman nga sngot nat igani sngap ngan puli finang ni ka gospel ko jo Matthias kala nang ka bakhan rio sngap angan puli ya kani ka ktien ko jo play kaniga ka ktien ko sngot nat ka ba Jisu ang igani ka ktien Sngap habau Jisu keli u Petras bali ki sendralu ang adeu udeu Petras u bayang kalanang ka bakhan rio jo Matthias ki khat ka bakhat santer u simanu yeto u ang melang u Chris u khon jo blay u baem but ndala dep kani ka Bible ko ang ini ki ktien sngap u Jisu tu la yeto u ang sok mame ko simanu khon u jona nabaga do bat ka snam kam chim na pani ka ta me hadai u pa jonga u bahabneng ngaru nga ang hame bamelang u Petras but halor jong ni mausyang ngan tay ya ka Balang but ki krdop jong ka dujok kinomla ya ka wangan ayame ki shabi jong ka hima ki beneng te ke ru ko men te ke kendawan te ka beneng ru ke ru ko men pelaj ke kendawan pelaj ka beneng ru anagum taula adong ki sendan jong ubani tu anu ru baulong utau Chris fi kani ke ktien Sngapa kabau Petras u itu yu Jisu budeu Messiah u Chris u bala sle jong blay ngakwangan itu ipi ka kta yu Jisu namatan shibun ki bam itu yu ukum u Chris but ndala dep kan yu Jisu ang yu Petras siman u khon jong Jonah ka dobat ka snam ka khlempen iya kan hame hada yu kpa jong ababnang but uang mne uang me day u Petras me day u mau Henry halor jong ni mausyang kabamut halor jong Jesu Christ ang Jesu halor jong ni mausyang halor jong Jesu ngan tay ka Balang kani ka Balang ang ni kam day ka Balang jong no kani ka Balang ka day ka tu ka pangalapan siya bimintan kabamut kibriyo ki bala mino na ka jinglang barim ki bala pdiang ni Jesu ki bala kala ka bamut siya ki bala da mali ka jingkarsin ki bala yang baru Jesu Christ ki bala jet ban syakri u Jesu ngan itu ipi hagani ka Balang gidan but u Jesu ang ngan tay ka Balang kabamut ya ka mek jong ni ka pertai ya ki bangat situlop ka pertai ki kredap jong ka dujok kinom la kata kadai ke bang ngasngau benut bangan ong ipi bangi klemyo iya kata ka jing shisha u satan u kamat la ya ka Balang ha pertai barakawai da kata ka jing shisha bangi klemyo bau Jisu ula establish ula penscamming ni ka Balang hagani ka pertai mendai ka Balang jono hendai ka Balang ka met jong try ula penscamming ka da evidem daga jing yap jong ula ka ding fna ula job ya ka jing tap ula mi pa ka singi ka Balang daga snam jong ula sius pa ya ka ni ka met ka jong ka Balang mangaban mapigi kon ka jong play but ula bo ya ka Balang yang ngi ka banget hagani ka pertai but ngani tu ipi kani ka Balang kadai ka balay ka Bible kong ki kerdop jong ka dujok hinom laika kamot ayu te ki kerdop kamot baka Balang kamdai ka basyong ha gendong ban syayale agi bot jong ka jingdom hendai ka Balang kadai ka balay siya ki kerdop jong ka dujok ka balay ban pen kenyo agi kut jong ka jingdom kadai ka Balang offensive ka balay ya ka ban ya le persya agi bot jingdom hendai mentapi yo ingila bakla na kani ka jing sngaw to Karno kalau ka basngaw benut ngano benang Jesu benang udan ka jing sngaw benut
O Apostle Paul ki jong Petrus ki senran baro nganur banang bagi syong benang ki pet yang imenta ki snau babi baki klemla bani o I yang imenta bangi snau tho bangi along ha met jong try ngi pat palat ngi snau kerpang lalai jong ngi le lalai jong bangi perkhat bangi le benang ngi ni syong lalai jong I jaka bat bau blain bu lalai jong kerteng balang ngi baklai kata nama kata ka dau pin lap ndah bangi long separated ndah bangi long divided ndah bangi long ngi long lalai jong ngakwangan ong fi de hang ta bau setan u penlong lak jong khnang bangi num don bor ya kaban le chigi kot jong dujok ya kaban pen khnyo igi khdap jongka de hang ta ngi khemla man attack la de ban le psha ya ki bor jong jingdom ngim don bor tangi wei balang im don bor ya dujok don ki bri ba perkhat batang ka balang jongki ka ba biang ka pertai batang ka balang jongki ka balaban pen khnyo igi ni pertai pi bakla de ka met jong Jesus Christ ka ba Jesus la sang lor jong ya kaban peniang da snam ka jong ban haba ka balang situlop ka yang ka let persya igi bor de jingdom dan balak baniang ya kene ka balang ka don bor hadu kata fitip nam kadai ka highest authority ka ngan bom ni kadai ka establishment kadai ka jing penlong ka jing mau kata ka kenja establishment ka institution ka ba ken jamin sim ka ba blay ulat peniyang ini ke balang ini ke pertai nado bo Jesu kiu sebenang ke balang ke sedang nang ta bat ngakwangan nang ifi ini ke balang hadu mata ke sengi ke khlem lele syaga nang ifi ini ke por dan manu ro bala ban pendu ini ke balang ngan itu nang ni dak jing shine ke tin ke job lay ngam deu no itu lepa tang mangatip ya ke Bible sepuli ke church history ke balang kat no la mi ke brio ke bamut ban pendu jaj ini ke balang ini ke jing syakri play mdan weru namar ke balang hi ke dei ke establishment ke institution ke jing penlong ke jo play ke baula sengika bat ngkhwang anong fi ini ke por u play na benang pet yengi dei balang jingi dei kerteng niam jingi u play na benang abo pet jingi u pet yengi hagadur jong met ko jo Jesus Christ but dei na kita daw la na ka met jo Jesus ka bala mi pat ka yang banyalap ya ka khubor ka jong ka jing mi pat finio I dei na ka taga daw baka balang hadin ke Pentecost kitu ki shispa arpungat balay ki sa kraw hapdeng jong ka jing penchitam ben balay ke sarai dei na mar bagi sngaw tho ya ka jing mot jong ka balang hagatu ka por mdan balang mdan chibun ke balang dan tanggawai ke balang nama taga daw da pipuli ka babel da sngaw tho agini ki sngidan ki breu ba hikai banda haba pila klama mot pila penbaptis pila pinrung no shika balang jongki nama baka babel ka ong hagitu ki por dan tanggawai ke balang bagi taga balang ka dei ka bau Petrus ulang nongyalam bagi tu ki khadar ngot ki senran ki yang balang ki apostol bat ngani tu pi nda haba baro ki yang ya kaban ya syakri ublay wat u herald uklemla wat u pacha nero aku tu por uklemla ki babun ki briu ki ba syirkai ki dictator ki tu ki nong sinsha lado ki tu ki klemla setia ban penjat wala ka don ki jing krai kli wala ka don ki jing penjenjar ki jing pangem ki don ki marta shibon rai ya ka met jong tram dan mano ro bala banyene persya balai na mar ka dei ka bala seng dau Jesus Christ Benda ni kita katakan ngas ngau benut makan ong yang fiak ini gisngi. Kau bagi ke ingin mentah ini gisngi kedai balai fitim. Ngi dana ke jaka ke bangilong divided. Ngi perkhat baik betang balang jengi biang. Dan lelai baong mengidai ke remnan. Ibalang jengi dai tai bentai besar. Ngakwangan ang fifim day ka remnan tang mafi kin mau ka church kam day ka remnan ngakwangan ito ipi ka remnan lani ka benta ka basabang ka Bible sa puli mafi na kishitishi ki nongrom kalanong ka bakhatway lada pin puli kishitishi ki nongrom kalanong ka bakhatway habo Apostle Paul upen syai ya kani ka benta ka basa piti buang kumno singap ngan si puli nang ni na kani ka kitian ka jong turay haba pi puli nang ni hagalanong ka bakhatway na do rekat ka beningkong ka kren chapang ki khon Israel bagi day kita ki benta ka basa
But ngekwang anong ifia gani ke por be devin sngo to ba ya gani ke ktien ke jo blay ken mau ke balang ke dei ke bo blay ula seng gani ke pertai bala lagi banget barok ya wanlang hajo but kam dal ke jing ya per preng jongki ke niang tangawai ke jing tumu but ke ta ke dei ya ka ban pen ya ke hima ke jo blay gani ke pertai but ngani tu ipi ban ya le percaya ke hima jo ke jing dom ke balang ke dei ke authority ke ikhtiar ke bo blay ula ai gani ke pertai bamdan mano bala banyala percaya ni ke balang sngelsen ai minta bangim dan bor ngitlot ngimla banyang percaya no yanuro ngimla banya chikmat ngiklemla ban pen kenyo ikut jeng jingdom namar bangi hikai palat tangyai balang lajong namar bangi perkhat baik banya penroi baik ni niam lajong Badai ni kita daw ngayang nang ni ngakwang anong ifi. Tongin kamlong gibriyo gibasngaw to bangi dana gamet jong turay. Tongin sngaw to ba barakot gibriyo gibala syakri utray. Ngide gibriyo gibala mat iga jingpenim. Bat barok ngide gikhon jong play. Bat ka jing temu go blay yang igade bangin yalap iga gospel bangin pen pai gibriyo siga jing penim go jong Jesus Christ but bangin shai gi kut jong jingdom bangin ne try clear gibriyo gini gisni fi balay ga klem jaga kamba balay ngi klem yo igi be crown igi pertai namangilong divided ngila ya pat ya prapalat ngila ya dan lalay jong but day ne tra ngam persha igi jing dan la ga jong ka balang ngam persha harega banga kren ga dai rukom perkhat igi rukom yo but igi rukom sngaw ga do not jong fi kum no vio ya ka met ko jong Jesus Christ ni ka pertai pi de ne ka daw habang kren nang ni ngakwang anong fi satan hadu mentag sngi uwan ra fi ha ka por ka bau Jesus job yo satan habau mi pat na ga jingtap satan ularem baru Jesus ang ngalong bayap bat hakmi nga im shigi bam jukot wang kitab jingpen pa kum taul hagal nang ba ningkong na pi puli wang bat ngadan ni shabi jong ka jingyap jong ka dujok but ngani tu fi ula IT gini gishabi haga balang but minta ngiklem na udah orang ni gospel go jong Matthias habau kren baru Petrus wang ngai hame gishabi ige ba mete hakendau ante abnang ige ba me pelaj ige kendau on pelaj abnang hadu ka tangi don bor bante ban khom ige bor jingdom ban yele persha ban ngakwang anong fi gini ge kelemat gini ge bor kala du no na ga balang mdei baka balay mdei bo blay weng no ye ka bor nrei day namar baka ni ga balang ka klem tre ban wan shaga jing shai jong ka jing sngo to bangi ya long ka met jong try but bo kli jong ka long Jesus Christ madai ni kita daw nga manum don por ngan kren lut ye gani nganget pila shai ye gani ga balang nganget pi sngo to abang kren ni ga balang kren Japan ki banget shitelup ke pertai ki bala yo site de snam go jong u Jesus Christ bat ka khubor jonga ka bang kwa ngan kren men gisni ka dei halor ke ni ga pang bagani ga balang ga ga bo Jesus la bo ula pen scam ga ga pertai bat ke ni ga balang ga ga bula ai ka ga bor bagani yang persha wat ki kredop jong ka dujok ru ki nomla ban yang eka nama kita ka daw habang ngakren Kaei ka banja Lada Weng Noh ya ka balang na kani ka pertai ka baningkong ka bangan perifi Kaei ka banja Lada Weng ya ka balang Lada Weng Noh ya ka balang ka point jonga ka baningkong managisngi ka day Lada Weng Noh ya ka balang na kani ka pertai pitip Kaei ka banja ka wei ka basngaw ma ka day Lada Weng ya ka balang na ka pertai la weng lang yo men sima ko jong play on weng lang yo men sim jong play na ka pertai namar day daw men sim jong play ba on ra ya ki banget shitlup ki bala pediang yo Jesus Christ bakin let chiga jingrong no naga daga daw ngan puli fi na ka Bible naga shiti ka jong ka ba ar ka jong ki Thessalony ka point jong aman daga snigan jayu Lada Weng Noh iga balang na kani ka pertai nda Weng Noh iga balang na kani ka pertai on weng yo men sim makot lesipinum da sngaw to adukan no ka ta iga jinglong men sim adukan no ka ta iga jing shigri play na ka pertai ngan kren kat balak men daga sniban pen shai shipi
Lada Weng Noh yo mensi makoi bat ega balang nang ega pertai ngani thui fi Kaei ka ba palat ega briu ba sakut ega pertai tangan puli fi na ke shiti ka ba ar ki Tesla ni namar u apostle Paul udan ka jingpen pau ka ba crow haga jingi day bat ega balang tang ma umar wei haga Bible barok wei u ba khams ngau tho ega jingmot jong kane ka balang jong ka ktien balang ngan sa puli fi ki khat Bible shibet hendrai snap ngan pen fi ke ne ka bu tho u apostle Paul haga shiti ka ba ar ki Tesla ni kala nang ka ba ar ngan chipuli na ka khat ka ba lai wong ne wat ai ba no ru un shukare fi da ka ba kum no ru na ba kata kanam jalam de Joshua ka jing paidien ba ni open pau no itau brio jong ka pop u khon jong ka jing jat utau be le persha ba u ba pen sarong le de persha ye baro ba la khat blai la ne ba jumane kat adu ba shong ka temple u blai da le blai ye le de hatu phem ye kan mau ba men ba ngadang don lambat phi ngala ye thu api ye ni ke ru bat men ta phi tip ye kata ka ba pen pep ngap ai ka ten bat men ta phi tip ye kata ka ba pen pep ka ba pen sange yo ni umrat klau Kaei kata ka daw ka ba pen pep yo ni umrat klau ba 4 pen pau menta ka Bible ka ong knangi ka ben pen pau no yo u hakaya jongo ngakwa ikai ktien ba pindamat ba dan gibre ong menta ka ni ka vaccine pla dai umrat klau ngakwa ngani thu vi umrat klau dan lagaya kaniga ya ka bangi don mangi mentang kwangan sa penivi shibet kadai daga way pagaya kaniga daga ya jong ka balang hakaniga podang don ka balang bat ngi mentang yang nang niro namar ngi don hagamet jong troy ka balang kadang don ka pertai bat ka Bible ka ong ne hato phim yakin mau bat men bang ala don lambat phi ngala ya thu phi ni ke ru menta phi tip ya ka ta ka ba pen pep khnangi ka ban pen pau no yo ni umrat klau yo ni khon jong ka pop ba hagata ka ya jong hi namar ka jing mayan jong jing bom nyau hukum kala trai lepa tang ba don uwei ngakwa pin mak bai takten tang ba don uwei uba khang ya u don ki ba ong ka balang ngakwa kan ong fika address ni ka ong u ka ba mot u person uba don ka long ren yang ka ong ni uta tang ba don uwei uba khang menta tat nda weng no ya u fitibu ni uba weng no an weng no yo mensi makot hadien ban kanwan ke jingrong no ndakawan ke jingrong no an weng lang yo mensi makot piti balai ngan chupani fi kendiat agani ke por puli ban ngana ke gospel ke jong Yohanes dai jingi kai ke bejrong tamang sngo benut baganumla ban pen kutlut igani baro andrengan yele igaban pendap ke apa ke shikan taduna fi hagalenang ka ba khat sao na ka khat ka ba khat rio ong Jisu kreniktin nganu ngan dua yo kpa te una ai fi yo wai par unang pentingan baunyo yai sa lembat pi hala kerta yo mensim ka jing shisha ken yo ba ka pertai kamla ban priang na ba kam yo i ulum ne kam itoyo Henry P itoyo namar uyai sabat pi unlong ruapi kaniga ktien kadega bakranu Jisu wang kabahaya nga bangalet no namalanangan let no ngan pa yo mensim ko apo jong pi pa yo iri ktien wang yo mensim ka jing shishaken ya uba ka pertai ki brio pertai kimla ban priang yo nabakim itoyo barkim yo iru yo ang Jisu Hello Jisu kren shekia senran kabamot ukren sheka balang na kutu kupor baru wang ini kiktian wang henrei pi itoyo namar uyai sabat pi unlong ruapi kabamot kajing temu kajong play bau pa yo mensi makoi adien bau Jisu un salet no shebeneng but adien bau kiu shebeneng mensi makoi uhiar shene sheka pertaya ke kamera ka baneng ang tai ki kam apostle kalanang ka baar Balayla ayo mensi makot siya nga pertay la ayo mensi makot siya nga pertay ngap hangan ong ifin nagkaktian balayla ayo mensi makot siya nga pertay la ayo mensi makot nakabantay ki banget ka balang ka met ki kunjong blay ki bala mi no naga jinglang barim bakin yo ka bor bakin shakri yo blay nga pertay ban pen kinyo iki kunjong ka dujok bat day na kita ka daw nga kwangan ong ifi dan shibun pat ki brio menta ki bakren persya wadi ka jing tray jo mensi makot ki balongi kristan sendan
ngam jula mudor ge brio ge persya ge jing duai tele ngam jula mudor bagi persya ge jing ai ge jong ge jing thulpa ngam jula mudor bagi dan ge brio ge syakri o blai ge syakri clemency makoi shanun le kum no Lada Weng Noh yo men se makoi But balay ba umen siya mo bakhoy udang trade umen dagisngik and mau umen siya makhoy udan menta gani pertay wat gani por bang kren mangaru nga klem kren daging start junga nga klem kren daging la junga mday tang nama bang pen kre ang ne bang kren shipi ndray ken mau nga kren ang ne nga dan gajing pen sle now umen siya makhoy nga dan gajing ay ga banaw try bang kren shipi ni gaktian ga jong play balay la ay umen siya makhoy gaday nakabenta ka balang ka met ka jong Jesus Christ Kalau kaya besngal si ini isngi baga balang shitlup aga pertai dan gibam tre setia ban kren chapang mensi makoi dan gibam tre setia ban hikai chapang mensi makoi bat ka besngal si gede ba wat ki kristan giba ong bagila dan aga balang kim tip u eng mensi makoi bat ki klem yo pediang ru yo mensi makoi bat ngakwangan ong fi lada ka balang kam dan yo mensi makoi kade ka kinja klap kabam dan ai kabau setanu sheptiang namaru setan tiang ya ga balang kabam dan ya ga bor ga jong mensi makoi nakata daw de pipuli ga balang ya ga balang pidai pintip ga balang klemo mensi makoi kam dan jingmat nang ta daw ngan sepeni pinang ne nda bau jisu kiu no sebenang pipuli nang ne ki kam di apostol tang india puli khndiat ye ne nama ka nang ga jingmen to ye fi bangan peni fi ja yu ni ga perthai Lada Weng Noh ya ga balang Lada Weng Noh ya ga balang on weng lang yo mensi makoi namar mensi makoi uwan knang nakam ta ga balang ka met jong try nam ta ki khon ga jong play Baginlah banyalap iga gospel, baginlah banlak benegi kamba, baginlah iga ban im go jing im go job, baginlah banlang ki beri go don bor, ki balaban pen kenyoy ki kot jaga jingdom, ki balaban pen hiara ke hima jo blai iga ni go perthai. Madai nak terdaw di pipuli nang niu Jesus syabun kiu sebenang uang kumni ki kam ki apostol nang meningkong uang sengap ha ka Bible ka khotbar hadu ka sngi ha ka pediang no ru yu sjrong ondau la ai hukum ya daw men sim khot ha ki apostol ki bola lajit pipuli nang niu uang kumno khat ka besaw dia ha bola seng lemat ki ula hukum ki banom le no na Jerusalem Henry ban ap ke jingkular ke jong pa ka bau ang pila yo sngaw nga nabau yo ne si shau pen baptis de Henry on pen baptis fi daw mensi mkhot sa khndiat sngi nadu mentabat ha khat ka baprawang pinyo diang ye ka bor ndalawan mensi mkhot bat pinong ki nong playanga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat shadu shagabakut ka pertai bat piyo I ni ka balang ka beningkong kabasa setang shispa arphongot aga kamera ka baneng fiyo inda haba ki yo iba yo jisu la kiyo no shibneng ki sngaw tho mentaba ki don aga jaka ka batlot tam but day na kita daw ki lekum no ki ken mau yi ni jing ong jong jisu ki kiyo shi ka kamera ka baneng but ki dwai hadu shiposngi but ndaladap san posngi na do bu jisu mi pat na ga jing tap kalong san posngi tik ki dwai shiposngi but hadien bagila dwai shiposngi haga sngi ga ba san pau tik na do bu jisu mi pat hadu ni ga sngi ga ba san pau mensi mkhot yu hiar banen ta daw hag sngi ga san pau la tip ka da ka tien pentecost ka bamot ka sngi ga san pau hag sngi ga san pau mensi mkhot yu wana ga jing be ka tap ka air bat ngani tu pila pendap ki bro mensi mkhot ka dinga me na ga khle jong ki shispa arfongot bat ki kren ga thle bat ki thulpa Petrus yang manyalap layajar ki kala ka bamot bat nang to ka balang ga sedang ban ya ga bor jong ka balai namar ya ka balang wat la daw jisu la kiu na shibneng andre wanu men sim khot uban ye trailang bat kini ka balang bat ki banget bat ki kristan na ku por ya ka ban leyu ban pen kenyoy ki ko jong jingdom la da mi ka jing e ka bakat no ka no kamla namaru blay u ya don bat kini ka balang daw men sim khot ba dai na ka daw ngayo iba kini ka balang ka beningkong kala roiker hai ha ka jing shakri ka jong ka yo try what abadien bala don ka jing peniap la peniap you jacob la khraikli ya
yo Jacob daga white lam la peniap yo Stephen la penshitom do Apostle Paul ru igi banget Henry aingu yo blay baga balang kam dan jing wit setia bagan roy namar ya ka balang dan manu bala ban penwit ika namar ka dan hapo ka bor ka jong mensim ko na ka daw nga khwakan pen ipi ya kani balay nga kren ni ka khubor kan ja ayu Lada Weng Noh ya ka balang na ni ka pertay Lada Weng Noh ya ka balang na ni ka pertay nga ni tu ipi on weng sendan yo mensim ko ulela bat Lada Weng Noh ya ka balang Nganong biang sisin on weng yo mensim ko Lada Weng Noh yo mensim ko ngan ni tu ifi ki brio ki be shakri play ken pa ya jaka ka be usatan unya le kat paman uni umrat clown ni brio jong ka pop un shong ka temple kin tip show ka be day ka bam day kin so to show ya ka ba no play ba ka bam day no play but bon preng jong ki bela yo jing hikaya ka por ba ki dang don na ki ka pertai kat ba mensim ko dang don ki ba klem pediang pat yo ki la sngo to na ka daw ha ka por jong jing jar ba kin sesdangi ka ban yang da ka bor jongki kin don na preng jongki ki ban like imong ka Bible but nga kwa kan itu ipi ha ka ka por kan wan ka jing jar ba kan wan ka jing ele but kan wan ka tu ka jing sin shar ka jong mrat klau but hang ta ka sawan ka jing kortet igi brio but hang ta ka sawan ka jing bitar ka jong blairu but dai na ka daw nga kwa ngan ong ipi men da ka sngi ka igi ban jala da Weng Noh igi balang ka ba nga sngaw ma ka dai ba on weng lang yo mensim ko na ka daw la da pi kwa ban kot ka jing rong no la da pi kwa ba piniat kum gibriu gibadan bat ka balang ka shisha ka jong Jesus Christ nga kwa men da sngi bangan ong ipi what let yat light now mensim ko jong blay shong ba do mensim ko pitem na ma ba ki khon Israel ki mi no na Egypt udan ulo o ba yang na ka benta jong ki pitem tu lo o men met ulang jing shai men sngi ulang rishol o balayu ban ya dai ki ban ya lam ki ban pitene ki handrai ki khon Israel ki kenta yu tu o ki knyum man ba ki pai do ya ba ki knyum man ba ki kerdo ki klem pek tu lo bat ka ta ka de jing lok jong ki banget mentah gini ki sngi ni shagri u play ni le ka yo mensim ko jong play ni kan ta yo ni kran pershapen ban ni mwal de bor jong mensim ko ni sngo khlan pen ban ha ki building ni sngo khlan pen ban ha ki lom jing tap ni sngo khlan pen ban ha ki jing peniat kam jagi ni sngo khlan pen ban ha ki jing bun brio kin mau la da pi bun kat nu kan noro setan ki namar uwei u banget u badon ge jing penem but uwei u banget u badon yo mensim ko uday tanguta ubadon bor banyale persya igi bor jingdom badai na kita daw nga kwa nganong ifi ga ni gapor ai bangin kindet benriu kloy namang idon stang kindiat gapor Lada Weng Noh ya ga balang an weng lang yo mensim bekhoy but Lada Weng yo mensim bekhoy na ni gaperthai ka jing shekri play kan dai ga bas ngausan ai kan dai ga batang ka rukom jong niam but kan dai ga badaka bor brio mapin hap man yang ka tasngi Nagataga daw kat bampat weng yang ni balang. Kat bampat weng yang ni balang. Nga kerpat mentagasngi ba pin perkhat ba. Kumno pin syakriyo play. Hagi ni gisngi. Nga nget gani jingkren jong akan yarap ifi gani par. Snap hangan pin isu shu ifi. Kabang ngakwa ngini keren mentagasngi gadai. Lada Weng Noh ini balang ka ega banja. Uni umrat klau on pen pau no you marsen weng ya balang bat mensim bekhoy u leit no on pen pau on syukar syani ke pertai kan wan ke jing syukar ke bekrau uni usaitan un lek no uni brio jong ke pop un lek no un lek ki kamba ke bekrau bat klemo mensim bekhoy ngani tu ipi kadai da ke bork soit bat chibon bagi brio di ke million ke brio ken nget ye ki kamba ke bon umrat klau le Watang mentah vinu inda kami ke bekhlak bero-bero ya be. Katar udang don mensim bekhoy. Ngidang yo jing shai na ke tin ke jong play. Dang don ke brio ke badan yo mensim bekhoy ke balaban hikai ke tin ke jong play. Hare hakata ke por mdan shu ke jing hikai ke bashai. Bam don bor shu ba pini toru kano ke badai ba ke bam dai. Badai na ke daw mentakat bangidang don ha ke ni ke ya jong ke balang. Haga bangi don mentah ke ni ke por ba empat weng ni ke balang. Ngidang don lagi jaka ka ngidang don lagi jing shisaya ka ya kata ka ikhtiar ka ba play ula pen kop agni ka balang baladang yat baru mensim ko jong play ngindang la ban job ya ka bor jing dom magini gisni ha ka jing shisala ka balang ka wan lang ka we ka jing mat ngani tu if you play la ban weng wat ni ka coronavirus na ngani ka pertai ha ka bas ngasi ka lang bangi pat ya pra bangi don la jong i berit beria bangi don chinis
bat ngi perkhat bagata kadai kabangi don ga jaka gaba ngi klan nga kwanga nang fifi bakla sngaut ho igene ga ktien ga jong play nga kren nang ni na mga don ga jing yo i nga perkhat igene gi sngi magala de ga por ngi bangi yo i bay ga gospel de ban yalap shagani ga pertai bat ngani tu ipi kat bau mensim khoi jong play udang pen kup bor ngi kat bau mensim khoi udang pen kup bor bat kentai bat chenrang tong ini yang kum gemet ke jong try om tang na ka banta bang ini iban penroy niam la jong hane ban peniar ge hima ke jong play ha ge pertai bahage ta ge jingrong no nda wan kan long let kurem kan dai ge badap renyang kan dai ge badon buram kan dai ge ba khoi ke ba khlemsti kan dai ge badon ikhtiar ka badon yo mensim khoi jong play bat ka point jong ga beningkong kan jayu lada weng no e ge balang na ge pertai ka point jong ga beningkong ga dai lada weng no e ge balang na ge pertai ngani tu ipi kadai ba on weng sundan yo mensim khoi but shangan ong ifi sajisin lada weng no yo mensim khoi nagani ge pertai kandan kajing e ga ba khrau ye ki bri ge ba shakri yo blai nag ta daw ge pouring e bang ide ban kren nga kwa fin piliang mensim khoi no men ta ge sngi duai ba na do men ta ge sngi blai on I fi mensim khoi on jayu lane ke e ga ban ja lada weng no iga balang ngala ai fi ga daw go beningkong bat ga ni ga point ga beningkong ga bang kren ga ngai kala shai bat ga ba ar ga point ngan ai tang artli ga point na ga ni ga por ga ba ar lada weng no iga balang ngani thui pin ni ga pertai ga beningkong on weng yo men se ma khoi ban ha ga jo ga por ka ya jo ga jing ai kan kut no ban haba on shimno ega balang yegi ba ngat kibala yo jing penem na ga pertai on rong no iki lembaru try ka ya jong jing ai kan kut no ban haba ka ya jong jing ai kan kut no shangan kran ni ga ktien kendiat lada ka ya jong jing ai ga la kut no pin hab ban yang haka jingle jong do pinhapan yang daga bor brio haka hukum brio haki hukum haki jingle kin mau gatagan kedai ga mga khwangan ong fi fin sahaban yang biang haki jingle haki hukum nama daga hukum dan weiru balaban pinsan ka bible gong daga hukum dan ka weiru ga do ban lajim badai na ka daw nga khwangan ong fi nda wangi ka jing ai nagani ga pertai haba on weng no ga balang ya ka ya jong ka jing ai on weng no but nda weng no ya ka jing ai nagani ga balang nga khwangan ong fi ka dai ga bas ngausen ai kata ya ka jing shakri blai mut dora bangi dal menta ga jing ai kan mau ngi yo jing penem de ga jing ai ngan chupule fi kindiat le gatale sidana peng jong fi gi bam da shai fitim ne am kat kum nang ni ktien ge jong play ka city ge jong paul chi ge ephesus ka lanong ka ba ar fin puli ga ong kum ni de khal ba pra nama daga jing ai la penemengi daga jing et ken kataru om nangi hi kalong ge jing ai no play om daga jing le ken dan gi bri persang man ri ge jing le daga jingle pinom la den kababe gong om lagi jingle ba no num sngo sura finio idan gibrio kibada la ban le kibada sngo to ba gila ban le kada dan ga jing sngo sarang apa jongki pindo benang ning kong mapila da pidan jing sarang igata namar mentang yo jing penem de daga jing ai fitem ngidang em ga ya jing jing ai habang nga ong ga ya jing jing ai pia ban sngo to ka jing ai ka wan dau Jesus Christ da pi puli nang ne ga gospel jong Yohanes kala nang ga beningkong pin lap bau Jesus Yohanes abu tho ga ne wang ka hukum ka wan dau Moses ndai ka jing ai ga jing shishaki wan dau Jesus Christ walit baklay ngani baga ya jo ka jing ai ka sedang nadu ka Pentecost shuai ka ta kadang dana pa ka hukum badai ka ta daw pia ban sngo to ba pipuli ka Bible ba pisang ka hukum ba bangi sawan ra biang ki pa ki gospel ni klem sngo to bon ba ki brio ki ba sane ka hukum bat ki ba klema cher nga khwanga na filo pi sane ka hukum ina ba cher tangata shua ka weiru but dai na ta daw nga yang nang ni nga khwanga nang fi ga ni ka khlemat kan mau ngi yo ga jing penem dai da ga jing ai
ke jong Jesus Christ ula yap la ga ding fna ula ai la ga jong ga jingem ula sha utau bam shim la tip ga pop la penlong pop yo una ka benta jingi ba an yo penlong yang ka hok u blay ha u bat mentang idang don ga ya jong ga jing ai ha ka ba manga ma pi la dangi kla ka ba mot la dangi ngat yo ga jing yap ko jong Jesus Christ ba ga jing mi pat jong la dangi shakri shi sha yu try la pen emingi kasok adu ka ta bang ni yo ga jing prem namang idang don ga ya jong ga jing ai Hendrai ka bas ngolengok bagi beriwa duk bentai gidang trek kimpat trek dia ka taruh. Dang ye persang hi dagi liang barok dagi lat barok dang persang dan gi persang dagi jingle dan gi persang dagi kamba bah dan gi persang man bat gi tagi jingle barok benadu ke por jong Moses bat ngan ni tu ipi bat ngakwa nganong ipi pitim nem pina pulin ne ga Bible ke kren shai gong bam dan shu manu bala ban le dagi jingle ni dan ga jing ai ngasai sotonat yo apostol Paul tongan chu pule fi kendiat Wabso Paul wang ini kiktian la pin puli na gishiti si Filipi kalau nong ka balai singap wang kumne wang hagad khat ka balai wang namar ngiken ngilong ta jingot share ki ba mani da umensi mu blay ba ki balek men au Christ Jesus ki bam shania agado pay wang kumno wang la ngahi ngala ban yo daw ban shania wa agado la daw nunu we pat umut ban shania agado mangaw ba khamtam bala ot share nga ga ba prasni naga kinja Israel ngade naga jaj Benjamin u Hebrew nagi Hebrew shapanga hukum singa bayi kataktin shapanga hukum u Pharisee shapanga hok singa bawang ni shapanga hok kabanaga hukum ngamdan jingram ong wap supol kataktin udah beriu balaban badi ka hukum Anda pay wang kumno yang ni khat ka babot wang khat banyaw. Hen rai kita ki ai ki balang ka jing men toy ngai ki ngala nyaw ka jing du nam tau Chris. Pay wang kumno. Hen rai si shaken nga nyaw ki ai baro balang ka jing du na ka benta ka jing bahakor tam ka jing tip yo Chris Jisu bo trajanga na ka benta jong ngala du no ki ai baro bangala nyaw sen rum ki knang bangan yo Chris nga bahay kita kten. Knang bangan yo Chris uang kumno no shushuarum uang kumne. Baan syam yang hau ubam don ka hok jongahi kata ka na ka hukum ban syam nganda pule bah ban syam yang hau Jisu ubam don ka hok jongahi kata ka na ka hukum hendai kata ka na ka jingat hau Chris ka hok ka nau blay da ka jingat nak kita tahu daga jingat habang ingat yo Jisu ngiyo ini ka hok jong blame desyo daga hok jong ka hukum ngiyo ka hok ka jong blame bat daga ni ka hok mentala pelong hok ingi namangi pudiang ngi ka jing penim ka jong try daga jingat bat ngidang dona ka jing ai ka jong try badai ni kita tahu nda haba ngakren ni ka ni mentay ka singi kwa pin singo to ba Lada Weng Noh ka Balang on penkut ru ka ya jong ka jing ai But ndala penkot ega ya juga jing ayai ngakwa nong ifi snap ha ka jing shikri play kan pai ke jaka ka be ki brio kan hap ya dala ka jong ka jing la dala ka jong ka bor men si ma khoi rum dan jing ai rum dan kan mau ngakwa nong ifi ka jing ai kamot ayu jing ai ka jing ai ka dei kata ka bangi ma kata ka jing shams no ba ka bangi yo no play om kat kum ka jing nang ba ka jing la ba ka jing biang jingi Handai ka dekat kum ke jing biang jong ke jing sya ke jong Jesus Christ halor jong ke ding fna habangi pediang yu Jesus da ke jing sngongo bat ngi pediang yu uda ke jing ai ngi yo mat ke jing penem bat ngan itu ifi hadu menta dan ki beri ke persang man peniang ya ka hok jong ke hukum ke jing im jong ki kan ba wapsu polwang ba on syam hanga ba om syu da ka hok jong ke hukum handai da ke taken ka ba hau Jesus Christ Ban ngakwa ngan ong ifi mendaga sngis ngaba. Api puli gini ke Bible kaya jong ke jingaya ke sedang. Day na do ke Pentecost. Hadin bu Jisu la yap la mi pat bu la kiu no sebenang nang ta ke sedang. Pada din bu mensi mo khoi wan sini ke pertai. Ka wan lang ke jing trai ke jong ke jingaya. Bad ke sedang nang ta. Bad pinio I ndala Weng Noh I ke Balang ke jing rong no. On Weng senanyo mensi mo khoi. Kaya jong ke jingaya kan kut no. But ngani tu ipi mdan keteng Balang show haka kitab jing pen pau haka tu ke jing jenjar ba but ia ke tien jong ke Balang kala mi biang day haka kitab jing pen pau kal nong ke khat kendai ke ba keren syapang ke jing wan pat ke jong Jisu haka ba arsien
unwan biang bat ki riu khoi ki bala mat e jing rong no ban sin shar ga ni ga perthei sia jas nem jong ga jing sok badai na ga daw nga yang nang ni nga kwa ngan pani fi ga ni ga ktien shwai ga bangan pen kot ini ga jing kren shangan pani fi no brio khandian taw de wap support nama baga dai tang ga jing kren ga bahaga ni ga YouTube ngamla ngan wan ra lut ikan rai ngasngot nat yo no brio bu ong kumne haga city shi ga afsas kala nang ga beningkong na vi puli de khat u bishipau wang bahaga jing paniat ka jing dap biang kiya fitem nam ga ne ga jing dap biang jong kiya ga tien ka ba mayan ga Bible ngan puli biang wang bahaga jing paniat jong ga jing dap biang jong kiya on lumlang iki baro hau kris iki rugi bahaga beneng bagi iki bahaga kendau fitip uang kumno galanong gabalai jong city sigi absa uang kumne uang ngan puli nak khat gabar lada shisha fila yo snow shapang jing penia jong ta jing ai play ya gabala ai hanga na gabta jong fi badaga jing pen paulo pen tip angai ta jing mayan kat kum bangala tho men shua hakandiat kan sngam ngan puli khat banya uang ya gabala pen long inga unong penia kat bakum ka jing ai jong ta jing ai play ya gabala ai hanga kat bakum ka jing trai ga bol jong hanga kan yu ba khamrit banyo baret tam giri khoi baro la ai gini ke jing ai ya kaban yalap agi gentle ke jing kedai spa bamla tip show ke jong kris ya kaban pensngau tho igi brio baro kai galang ta ke jing penia jong ta ke jing mayan ya kabala buri na bam jukut hau blai ula tau ke baro knang ban yo pentip mentah ke jing sinshar ngap ai ta ketin knang ban yo pentip mentah ke jing sinshar kamot agi tu ki bor jingdom haki bor bari jong jaga benang pitip dai da ka balang daga balang an pentip shaga bor jang jingdom shigi tuki minsim baban shigi tuki stronghold baro an pentip ya kita baro daga balang ya jing start ga babun setap ka jong blay daga balang nang ta daw ga balang ka dai ka met ka jong try ga kraw palat ini ga pertai ka bangi dai ban sngo thu bangi dan ga ikhtiar balangi yang bat kum ki banget shitlo ban nget bet la da baro agari si be jantiang yang kum ki banget ban yang bet ban shakri tra dan bol jingdom ga bala ban yang ka jing duai be ga balang ka duai ru ka don bor wat akamat jong play badai na ka daw nga yang nang ni nga kwa nganong ifi ima ga por ga bangi don setang khendiat sngabangan penkut da ni ga ktien ngidon setang khendiat ka por hakaba onsa Weng Noh yakani ga balang kabalang ka met jong Jesus Christ kabakren chapang kibanget kibalayo sait daga snam go jong try but haba on Weng Noh ika nga kwang anong if you on Weng Noh yuman simukod but on Weng Noh ika jing ai on penkut ika ya jong ka jing ai but mentangi don hatmit jong kani ka jing kut no jong ka ya jong ka jing ai but on sa rong no ini ga balang ban nga kwangan pulefi ga wega khat ga shwai ga bangan penkut no ini ga jingkran ngan pulefi ya ga ni ga shiti shigi nong rom ga nong ga khat lai snap ngan pule tang ga wega artli ga khat ha ga ni ga shiti shigi nong rom ga nong ga khat lai na ga khat ga khat wei ba khat ar ka ong ni ga ktien but ya ga ni haba fi ito ya ga ya habangi ito ya ga ni ga ya bakala jan poyertat shaga bakut wang umno mentagala dap yang kepor yangi ban kejat naga bayot ya namar mentaga jingpenem ka kham hajan yangi menba ya ga bangilangai menta kediga ya lada haga por ga jong absul pol tho kumni kat no tam mentangi don hatmir jong ga jing rongno bat nga kwa ngan ong fi kediga por bakani kediga ya ga bangi de ban kejat naga bayot ya nga kren fi baro ki bayo sngaw ni ga jingkren kay ga ban jala da Weng Noh ga balang ala pani fi artli ki jing shisha baga baning kong on Weng Noh yo men sim ko bat ka baar on penkut no ga ya jong ga jing ai badai na ka daw pinu in la kut kini baro kan wan ga jing jinjar ba ka ba shirkai bagi briu gen hab ban ya kordit ni ga pertai ken hab shim ya ga dak jong marat klaw kinom yo de kinom yo thiet kinom yo kamai kinom yo puli kinom yo iga bani trayekta lakim shim but pinapan shim na mapim dan shugo bor but what la katar dang don higi banang ban yang daga bon rekin hap ban yang dala ka jong bor
begini yo lai em nai nang taga daw kat kumbo wap su polwang to nang bakhat lai khol bakhat wei ga bang pulimentan jong ke city sigi nang rom ang bat menta fi ito bagala dap biang ke por jong ne ga ya bangin khejat na ga bayo tia ngakerpat ifi baro menta gisngi habang idang don ha ne ga ya ga baga balang ga dang don ka ya ga ba minsi ma khoj udang traiban pen kendo ye ga brio ye ga pop ye ga hok bar ga jing bishar ka ya ha ga ba ka jing ai kadang don ker hai ha ga bangin nang la ye ga ban yo mat ye ga jing map ai ka balang bau Jesus Christ tangin pai show play tangin ai ti la ga jong ga jingem tangin ong try menta gisngi nga trang bangan pediang yo minsi ma khoj jong play dan peng jong fi pat yo pediang minsi ma khoj balai pimong try menta gisngi ngasliang bangan yo mat yo mensi mekhoy ga jingem ngatrang try ngam kwa ngania shabar no mensi mekhoy ngakwa try bangan yo priang namar nda habarong no ye ga balang kita gi bedan yo mensi mekhoy on rong lang iki bat kani ga balang badai na kita ga daw menta gisngi ngakwa ngan duai ta jongfi artli gi jing duai bening kong la da pimpat kiejat na kita ga beyo thia ngakwa pin kiejat menta gisngi ga baar la fi kwa baniat haga ba pin don bentabat kata ga jing rong no e ga balang nga kwa ba pin ong try pendap inga daw mensi bakhoy nga kwa nga nong fi sakaway de ga jing duai e si lightly nga ong ani ga por kren lang fi baro ba de nong yalam balang ni nong yalam pa ga jing shikri ne fi baro ga bangai tongin klet no nang nong ilong hari tongin tip bangi day ki khon jong play ki balayo site de ga snam balang ini yang lang ban duai ban shakri yo blai balang ini snow tho bangi dan benta na ga met ka jong try nganot ban ong nda ha bangi yang lang ban shakri try ta ga rukom ngin yang gibriyo gi badan bor ki kherdop jong ga du jok kinom la eka to ngine yin duai gi ne ga jing duai ka badin kong ga bang kwa ngan duai ka jing duai gi ban kong ga dei afi kwa ban phai show try ngine duai gi Tapi kwa ban penbait lagi jong jing em penbait ni ko por. IT la di. Duai lang bat nga. Magabaar la fi kwa ban yo pediang mensim khoi. Duai lang bat nga ni ko por. Ngai bo mensim jo bleu dan po ka kamera jo fi. Shura gi ti shi pediang yo try shi duai but ai ga jing sliang ga jing ngai. Fini yo mensim jo bleu ni ara fi. Bat pin la ban ya gi jing long kristan ga bejam. Tang ini duai no bat nga hakini ko por. Nga yang nang ni nga kren ga jing kit clear. Bat nga kwa hakini ko por la ga long ko bala. Belum syurah siliang ketingin ya tuai bat nga kini kepor. Tuai kini kekelip mara belai nga yang nang ni nga ai ngo yeme. Bagani ketian ke bang keren mentagi sngi ke dan ke bor apa jongka. A belai jonga nga tuai kat ba mempat weng no ke balang nang ni ke pertai. Kat bau mensim khot jame udang don ban pen kendu ke briu ke pop ke hok ban ke jing bishar. Try a blay kat ba mempat penkut no iga ya jong ke jing ai nga try gini ke briu ke bayo snow menda ke sngi bakinum pen slam ko pa iga ban pai shame ndai hagini ke sngi ken yo sham ke jing pen ma bagi pai shame bar bagi kirpat ya ke jing pen em ko jame ken try da ke jing ai nga try ba mena kta ke men pen pai ki bakin yang jot ban ya no shakman ban shakri me ken try Tuai ru ablay bi jonga kirpang hallelujah. Kat manganang yang nang ninga tuai nam ta jongfi. Ku tuai nga kirpat ablay. Melakular ba men pendap ya barok do mensi mekoi. Ku tuai ablay mangan pe yo mensi malaga do barok gen tuai. Ablay nga tuai men ta sngi. Ki don preng jongki hang ni ko pa. Ki ba yo snow i jing pen sle e ga bor ga jame. Bat ko pa ki don preng jongki ki balang ang not. Ki balang desperate ki ba kwa pa lat ken tuai. Ban yo diang ni ga bor ga jame nga pelayo je ga jing trai ga jame mensi mekoi. Bat nga tuai ko pa ga jing ai kin yang yo mensim jame ha ga por. Ko pa kat bangan keren nang ni try nga yo i kadan ga bor jame ga hiara ga yeng jongki ki yo snow ye ga jing ram ga jing em jongki kadan kin try ga air ga jame mensim mekoi ga hiara ki but try ga ni pa ai kin yo priang kin keren ga tlet kin laban ni tolpa kin laban yang ga bre ga yo mat ga bor ga thamai but try ga ni ga klip mat nga duai ko pa ai ko pa bo mensim mekoi jame un yo ye ga ban
dap ya kim na gisngi kat bangang duai ke jingpen sle jame kan hiara gani ke por try nga duai wa ke jingpang na ke met junkie kan riano gani ke por ko ben semaman jang ke jingpang jingkro kan riana ke yeng junkie bat ngani o i kan ke bor ha bangi dana ke met ke jong try nga hukum mi ke bor jang ke jingdom ginam bet ban takti ya gani ke long yeng long sem dana preng junkie ke bapang gen try ke dana preng ke jingpang jang gani ke kanyang jingpang ke bejam ta ke pertai nga bay ni ke jingpang ke bet ban shang ke yeng junkie bat nga kren ke jingpen kia kepada ke kerteng ke jong Jesus Christ try nga try ro play it jonga penlong ko pala da don ki nong yalam ki briu ki yang ki ba shakri ki banget ken try a play it ki ba yo snow ni ke jing hikai bangi de ke balang ni de ke met ke jame ban melong ma me clear jingi ai bangi nom snow pair try nga try men kta de ke jing it ke jame penlong ni bangi dan ke jing snow to bangi dan ke jing it bangi la ban yang ban yalap ke gospel de ke ikhtiar ke jame ban bangi penkelan ni ki kot jang ke jingdom bagi kerdap jang ke dujak ki nom la ban yang ni ke balang try nga de nget ke ni ke sngi try men de kerkhu ye ke jingkren men de penlong ni ke briu ke ba pai shame kin de yo mal ke jingpenem bari ke ni ke ba pediang men sem ko kin de la ban ya chakmal ha ga bor ke batamai try nga ai lut shame ke buram ngai lut shame ke jingo ba ke jingero ha ga keteng ke jong Jesus ban Nazareth ni duai hallelujah amen but amen blain kerkhu fi pila yo ini ke tin ke jong try ngayo sngo ga ga bor jong blay bang tuai bang kwa ba pin nang yai tuai ala yeng but yai snap ini ga jing hikai kalau ga jing ka ku ifi ma syukur pat na ga liang jong aga dei ba pin yai snap share shiki wai ru bat ka bobot nang tagalong nga kwa ba pin subscribe ru ya ga ni ga channel khnang ma kalau ga jing ka ku ya ga jing em ga jong fi to blay ka ku ifi ku bless you.